ala beruang Heprit ki mendikiat kiwa Sngi soba juga besar ki bilar lene berat apa Surok soba cek apa disbin kalabu Pynkhuid jing suba kawanra ya kajing itenat ya kasau dong saukun Henry kabakam suntenat shushu kalong ha kabaki kenhun ki kena red jong kasnong lau Byrwa kishim benta na kabenta ka imlang kasalang da Pynkhuid ya ki plastik ki belak berat hasil lenter ka Surok snong lau Byrwa. Na kalyang urang ba snong kalau Byrwa ulaya tu bakini ki Heprit ki Pynkhuid ya ki plastik hakane ka Surok man la ka Saitjaiñ badminta la shis Snem tam klem don bapha ne basiu ya ki Henry da ka mon sumpha bad ka mensim ban e ya ka snong ka thau bad ka mei maryang. La ya tu ruba kini ki Heprit ki Pynkhuid ya kane ka Surok na markim la ban pej ba ka Surok snong kendap da ki plastik bad na kalyang kini ki Heprit ki kerpat sha ki bru ki bawan shangkai sha ki te ki jaka mensu markhuid om bad subrat pathari ki plastik ha ki Surok. biarlah Bila ini kasih kecil. Ai biang wei lam. Nah, nang lau bawang, gijung Pynkhuid malak step Saitjaiñ. Tela kerpat ikinong susnong jang kalau Byrwa bakanya nok bilang banyak Pynkhuid jaga snong. Snong ke internet ke snong lau Byrwa. Snong. Kublai sibun.